Kumba long mynta phi don ha Rngaiñ dei? Oh, ïa don hani ha Rngaiñ, oh. Te long phin ïathuh khyndiat kumba long mynta ïa ka jingwah dei kita ki kali kiba ïoh ïa kato ka surok kaba dkut mynnin na ka jingtwa khyndew ki lah lah ne ban weng ïa kita ki maw kiba hap ha surok. Em, haduh mynta te kim pat lah re ban pynlait ïa ki maw ruh. Ha, ha. Mynta ba ki pulit ki dang wad sha shapoh jong ka riat. Namar ba ka la rong maw trai kato kali ruh shapoh riat. Kaba mut kumba long mynta la suba ba kato ka kali mynnin la shah rong sha trai riat. Oh, ïa. Namar kato mynnin tang number plate te uto war sa hajrong. Ïa, tang number plate bad bumper dei. Oh. Te ha kumba long mynta la thikna katno ngut kiba don ha kato ka kali kaba shah rong mynnin? Oh, ym pat thikna re ba namar ngim pat, ngi don hangne ym pat ïoh jingtip re. Tang ba ki khubor ki ïoh sngew ba ki don ar ngut dei kiba shong shu suba. Ma shu suba ho, ym pat ïoh jingtip ba pat re jing. Ka mut kumba long mynta ka leit ka wan sla ka la sahkut suba ki kan. Na kumno na? Naduh mynta haduh lashai ruh trai dang sahkut hi, ym pat lait re. Ka jingtwa khyndew kumno ka la dei kaba la jur. Oh, namar ka jingong ki pulit namar ba ki ong ba la sahkut hi haduh lashai ruh trai. Oh, ha, ha, ha. Te mynta ki bun em ki kali kiba don sha kita ki ha kato ka jaka? Ki don hi naduh na sharum jre. Ki don hi, ki kali bun hi. Oh. Okay, khublei shibun sa ïa i phone ïa u sangat ngin sa ïa da sa ïa update man da la ïa kumno kumno ma. Oh, to ba to. Okay, khublei shibun ïa phi.